kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumlay pi perlo baru hari ni kapon yang subhai pi syaki kubor bakongsan jong katayo bat mga upenci lakyang bat kini kilong ki kubor haru. Kakinhon jong ki hati klau hagamit jong ka arpu pratri unai lor arajar arpu sao. Kalawan ban tombor biang ye jing thong jing tep badi ki yeng ki sem ki badan ka snong khatsan mer ka baham apo Ranikor block Southwest Khasi Hills district. Kat kum kita long khubor bali olum le tho baki maret bat ki jing thong jing tep ki bala sha punjulor ha ki hati ki long ki ding kwai so trun ding kat bat kawai ga yeng bat don bok bahaga ga jing jia am shimla don mono ba mensao. Kat kum ka kurwa khubor ka bala yo ni ginong ilam jong ka Ranikor Area Farmers Association uba Michael Lingdo uba diru president bat uba Kermen ki Rija secretary kiliat ho uba nado ki snem ki bala dem ka senglali ban ujor ki board ki pek jong ka tanat wildlife bat kum juru ka office jong deputy commissioner ka Maukerwan hagabe dei bat ka jingwan thombor jong kini ki hati klau ha ka bana kalyang ki board penyat jong office kira syukut tang hagi jingkular bat ki klemle ai Syesuk kiliat huru bahawa usnam bala dep ka Rafa kala penlong ye ka jingalang pat ba bat kala shimyur ye ka rai ban siat yap no ye kita ki merat hinroi tang shisngi arsngi nakaliang ki bor ki bedai pek kila kerpat ban nemle kumta bat bakila kular ru ban shimkhia hinroi kaniru ka klempoi sha ai ka Rafa kala penpauru bakalong ka ai ka was ngosi ye ki pat nong rep ba kat menteri rang ba ka jela Konrad Konggal Sangma haba UMLE jong ka thain Ranikor ula pen sngo ye ka mat hayeng dor bar thawan Henry ula ong pen ban ya salang bat breu bat marat kani ka jing kren jong u kamut ba khen ye ki nong rep jong ka thain Ranikor tangkum ki marat kumta ka Rafa menta kala khot yo menteri rang ba badan boram bu sngo bha ban wan daladi pan wan salang ha gini ki than ki badan gini ki hati klau khnang ba un sngo thu katnu ka jing e ka bagi mat kat ni ka jing penjot jong ki hati klau ki yang ki sem bat ki marep maryang ki deng ki se bat ru kala penher serngeu ya ki bre ki basong basa ka ni ka than nakaliang ka sengkala berngamru balada kadang yai jia ka bagi ni ki hati klau ki nang wan penjot kimban se ban lumbyang ki pat nong rep baru ban shimbyang le ki wei pat ki rai ki ba kham ting e ka sengkmi jong ka kinhun jong kinong hikai school SSA na po ka jilla ki baham po ka shatri jong ka Meghalaya SSA School Association haga artri urisa arajar arpusa ki la penlong ka jingya kendo lang bat baro kinong hikai SSA haga jilla bat penlong ru ka jingya lang ka balong kum ka dak jong ka jingya ki ka bahe lani ka general meeting hamadan student jayau na ka benta ban shimye ka rai haba keren cikila pathai khubor na kaliang presiden jang association uba Aristotle si rembai ulaong baka kinhon bat ki parano hikai baro kila shimnya ka rai baka sarkar ka deban pen scam nya ka kam jongki baro baka sarkar ka deban wan ra ya ka an ka ban pen scam nya ka kam jongki haswa ka arpu we tarik ulaber 8000 arpu hundreu haga bidai baka ni ka sngi shimrai na kaliang kinong yalam kinlet banye kendo ya baro khat arngut ki cabinet minister ka bakin thubru yo menteri rang ba jong ka jilla badlet pun sngo ye gini ki rai ki baka kinhun kala shim badru ka kinhun kala aipor ar banai ya ka sarkar baka dei ban ai ka jing munjur bad klem pun slam na kalyang ginoyalam kin leit ru ban bo da ka jing tho uba rembai ulapan benaru bala da ka sarkar kampun urlong ye jing dawa na kalyang ka seng kala pun kre de jing ye ki bumpa ju i hapo ka ri India kum ki jing ye ki bajulong benshwa Usembur Menteri Rang Ba Kejelna uba Preston Tensong unsdang ban lech ka office trai kam jong u has secretariat naduk la shem tayo uba Preston ulami na Delhi bat ula poi shelong men haga arbu hundre trik unai lor arajar arbu saw bat menta udang don hapadeng ka jingja that shwa kamen haga yeng sa jong u habayo bani keran nong tho khubor ulalai chayeng sa jong u haslong nakanyang jong sembut menteri rang ba umpatla bani kendu ye ki breu Henry ula shuya kren na jingai hagani ke jingya kren ula tho bo ula khlan bala shimtayo unsdang no ban lech ka office trai kam jong u kumjoro ne kalyang nong tho khubor ula kit bok kiryang ba unang sat dang khlan ba
Berhaba ekran beruba Holywell Constant ubade working president jongka NPP pun Ursula Block haga jingedon lang uba Nibaron Binan ubade vice president jongka NPP pun Ursula kili yatho uba preston ula khlan bha bat ki pen paru gejing smo kemen haba kila yo ban yekendu bat u haying sa jong u haga artrik urisau arajar arpusau ki pulit kilalap no ya gawai ka medyap jong we rangba na gawai ka jaka haga we gawa ya ka bala jukhot ka wariat ka badan satbian ka jingking he jong ka sor nong ston kat kum kita long khubor ka bali alum na yatho bo te rangba udai bala tip kerteng kum ba Herbert Mauli life kundai snem karata ubana ka snong pendeng ray West Khasi Hills baru ba shong basa haga snong Temyo jong ka snong new nong ston Shishu le yathoru bote rangba ula jana do ka arpu pratrik nailor arajar arpu sauna do ka por min step baru deru ubanya ya kali auto truck Henry ha ka step watang ka slipper ka mobile baru dumaru klemra ha ka ba ula eno ha ka kali ka ba ujunia Henry hado ba penmi ya ka khobor 4 tip naga ega daw ka ba new rangba ula ja bat kar hado balap ya ka met yap jong u Kishipai ki bapat ngori ki jaka khaput bat ka Bangladesh ka artrik urisau arajar arpusau ki layo ban kem ya sangut ki suba nong Bangladesh ki baya de kawai ka auto rickshaw na kaliang dalu sapura khasia haga artrik urisau ka kinhon pahara jong ki BSF kalayo i ya ketika kali auto rickshaw ka basange khampaji na ka jaka ka bagi sipai ki dang don ha ka kam layo tho bas sangut ki break bala suba bagi di nong Bangladesh kilami dengan ka kali bat persang ban phet karan Kishipai kila betong yaki bat kila yo ban kemno yaki hadin bala penlong ye gejing to oket le yo jing tip ba kini ki breu kidai ki bawan na Chennai Tamil Nadu bat ki batrai ha kawai ka karkhana na jan ki badan na Chennai bat kini ki breu ki thmu ban le rung to sa Bangladesh klem ki kot kisla ki babyang nakalyang Kishipai BSF kila IT no ye gini ki breu sa Dalu police station ha West Garo Hills President Rangba jongko Voice of the People Party baru balong ru MLA jongko Nongkrem constituency uba Arden Miller basayo moy ulong baka daw ka bala panlong ye BPP ban wanye kendo yo Vice Chancellor jongko School ba North Eastern Hills University Professor Prabha Shankar Shukla kade halor ka jingdon ki kenrum kenram baru ki jinge ki baki kna pule try jela ber kinong hikai ki ye kendo haba ye kren ber kilat pathai khubor haga lai tarik unailor Hadin ke jinge kendo yo Vice Chancellor jongka school ba Nehu nakaliang ba Arden uloong balada ke jingdon jong ukum Vice Chancellor hapo school ba kalong ke jingdo onong kan ba unmi no shisindan uba Arden uloong bakum kinong yelam kim kwa baki wei kin wan ha ke jela tang ban pen mento ye ki wei pat ki jat benreu bar ha ke ju ko por ke BPP kala ai por khandian yo Vice Chancellor ba un pen bet ye ki jingdu na kham tam e ki balong persha ye ki try muluk lani ka balong anti local la benrap uba Arden UPRO jong Kishipai BSF Meghalaya hau kru khobor bal plat pai ba haga arpu khandai trik unailor arajar arpu saw ulo pentip baka kinhon jong Kishipai ka 193 Battalion BSF Meghalaya kala yo ban bat yiki kali ki bakit yiki marbam pat napo gidi ki kali le yo ban kemru ya sangut ki bre ki badai ki nong India haba penlong ye gejing tokit bat gejing pet perman de kinhon pahara jong BSF Meghalaya le ya thu bakini Kishipai ki le yo kemru ya sangut ki bre harangkat ka wei ka trok bat ka bus ka bakit yiki marbam na East Khasi Hills district ye gini ki kali na kalyang BSF ki le yo ban batru haga thain ranikor dangar ka badai ka T junction ka bawan na Shillong ban lech ki benta khapot bat ki balakit ru ki marbam ki bagajing shongdor kala kot shadu ka saupulai lak tingka haba persang ban keli na kinongnya kimla ban ay gujubab ka basay bat ka babyang bat kimla ru ban pen i ki kot kisla ha ka bede bat ki kali ki baki pendon kam ban kit ye gini ki marbam ye gini ki sangut ki bala syak kem harinkat ki marbam nakalyang Kishipai BSF kila IT no syang ki pulit jong ka dangar police outpost na ka bentaban penlong ye gijing to kit baru ban le kat kum ki kindon jong ka ai ki samla ki bethap kam hapo ka tanat home guards and civil defense ki kemen bat ki menjur lang baru menteri badai kmi ya gani ka tanat uba coming one umban halor ka rai ban pensange shwa ye gijing mare hadin bakamadan kam longshu ka babyang ban pendon kam namar ka jing hap slap lenter Yagani gijing munjur lang jogi samla la sakhi haga sautri urisau arjar arpusau haga por boba coming on umban ulalit ban kmi hi daladi ya ka madan ka baki samla ki de ban mare ka balakti namar ka jing hap slam
Uba coming one umban ulalej samau diang ha kapor hendri beje men step jong ka sao tarik bat ula khmi ye kamadan kabala penlong ye jing mare bat pai thuru ye jing long jing man jong ka sun beneng bat anda ula de ban jurep haringkat ki officer bat ki he polit jong ka home guard lapun sngo shi ki samla ki ba wan ban shim banta ka jing mare ha ka ba ki lapun pauru ka jing munjur lang ban pen sange shwa tarhadu ba ka tanat home guards and civil defense kan pen bena thamai ya ki sni ban mare na ka benta kita ki bempat pendap ya ke physical efficiency test lani ke pet ti paralog ni gi khubor ni la poi shi ka bakot ka adu banginya syam yang bat phi lashim tayo ngai khuble ye ka por ka bakot jong phi khuble shibon